Kajingpule na ka kitab jing start kala nong ka baar kad khod iway bad khat ar hado ar po ar. Kila sad klem shong niya haba ki ong kabaling kod bad kabajen jar sad kajing im klem jing pen aram a ya uba la jan yap klem don manu bawan pai na kanyamra. Ya ngin ya ap thap ya uriu hog namar upen wet yangi bad upersha ya ki kam jongi. Umay haba ngipen ken ya kaan, bad ukenno haba ngimle kumba ngi layo jinghikai. Udawa ba utip, ya Blei bad ukhot yalade ukhun utray. Ulong ka jingpen rem ya ki jing perkhat chongi, tang ban yo I ya u ilas ngowet namar ka akor im jung u kamlong kum ka jong ki weipat, bad ki rukom le ru ki ba khilla. Yangi lanyo kum ki riu po bad ukiar ya ki lenti jongi hana baki jaklia upen bana baki bahok kin shem suk ha kabakot bad ukop bau Blei udei ukpa jongu shu ngin ya pet lada ki ktien jongu ki long ki ba shisha yangin ya tenju ayu unyo ha kabakon na balada uriu hok udei ukhun jong Blei un yarap ya u bad un pelat im ya u na kakti kinong shun. Yangin ya let tenju da kabakran ben bad pendik ya u bandup itu lada ulong ubajem nut de shisha bad ubadon jing ya sha yangin ya penrem ya u ba un yap thatrong namar hana u ong ba un sayo jing yada da kumne kila satnya hendrei kila sha yalam bakla ka jingrunar mensim kala pen matla yaki naba kim tip ya ki jingthmu bari jong Blei kim don jingkermen ba ya ka jingkhuj ansa ai bai nong kim yo I ya ka nong jong ki mensim baklem tho bria ka ktien jong utrai kasam lai pusaw gar khod khatin riu hado arpho but arpho ar ya ki riu sniu utrai upet dom ban pendu jingken mau yaki na kaperthei haba ki baho ki kerpa jingerap utrai uyo sngo usiu spa yaki na ki jingjan jar jongki baro utrai udon hajan ki bapait do nut bar usiu spa ya ki basdot mensim ki jingten ju ubahok ki bon henrei utrai upelat yu u na ki baro phon usumar ya ki shing ju u baro ka weiru kan om khen ya ka jing em ki shakri jung u utrai usiu spa kat ki beletri ha u kin om sharem ka jingpule na ka gospel kat kum uyo anes bukhut kilen nong ka bahinyo kad khot iwe hadu ar shipho but ar fusan hadu laipho hadien kane ujisu ulalet jinglet ha galilia kwa bandai cha Judea namar ki rangba chu ki thap ban penyap yu ka jing khawai niam ki ying trap kalajan anda ki henmen ki para jung u ki lalet sha ka jingle niam uji suru ulalet henry klem the pen pau ulalet jar jar adon ki nong Jerusalem ki ba yo ong te une demo uto ubriu oba ki yathap ban penyam happen Ukren ha kabapau but omdan manu bakran persha yu hato kala banlong ba kirangba nong sinshar kila tip de shisha ba udei umesaya henry haba umesaya unwan omdan batip na uwan ya une ubriu pan ngi yatip baro na uwan namar kata ujisu katpa udang hikai ha ka temple ula perta da kasur bajam phi ithu shisha yanga but phitep nangnu ngawan henry ngam shem wanda kamon lajong uta uba lapha yanga udan ka hok ban pha but phi phim ithu yu nga ithu yu namar nga wan na u but dei ma u uba lapha yanga hangta kila pershang ban kem yu henry omdon bakta kti yu namar kapor ju kampat boy ka gospel jong utrai